ko himen ko para bayit how try Jesus Christ ka jimpule mentakas ni ka kot ka ver yangi ban puson halor ka Shaniah Tylli Tyllan ya ublay ngide ban long Kiba Shaniah ha ublay ngide ban Shaniah ya kaktin balakran lembaka gospel lembaka ktin ublay ngide ban Shaniah Tylli Tyllan habangi Shaniah bad nginget kakatin kan stang ban seizo haga jingim kaboro balai kan stang ban seizo haga ingas em jangi haga jingim jangi minta kasngi kabalang kakin mauru ya kasngi burom janga Maria Teisuti Our Lady of Divine Providence ka Maria Teisuti jongka Shaniah Tylli Tyllan ya ka jinglong uble gilaban penkala ya ka ne kasngi burom kumne bad kae kaba pelong ya kanega sngiburom uday u Paul 6 hausnem katkindai spa Henry po kindai kala pinskem ya kaneka jingri bele ya ka Maria Teisuti ngidang imru ha kanega por don bun gibru ki snow kolmar halor ka jingri bele ya ka Maria Teisuti nadu ka por upaba kui nakavatikan lahikai bat pinshai iyangi halor ka jingri bele ya ka Maria Teisuti lembaka mater populi fidelis don bon gibru yuki ong hana ngimdon kamban le riubalaya ka Maria Teisuti henry ka Vatican kala hikai yangi hakano ka dur ngilong gi riubale hakano ka dur ngilaba nidia ka Maria Teisuti hakano ka dur ngilaban duwai bad ngimde ban le ye ka ba palat ka ba katto katne ki jait bru ki shait stang ban le te Henry habangi puson halor kaneka ka jingkot ya ka Maria Teisuti Our Lady of Divine Providence ka Maria ka Shaniah Tylli Tyllan ya ka jingri ublay ka jinglong ublay badngi haban sautu nangno kalastang kumno kalastang ban priyang ya ganeka jingri ublay kalastang nadu ka por kadarspa laipo lai lemba uwe urikuid Philip Venisi bakuid haba uladon haka survived order ka tseng rinium jangi survived kadba kidang im kila yakandu yake jinkardo kimdon bam kimdon daa bad uladon ga Shaniah ya ka Maria Teisuti bad ulastang ban duwai aside nama don bun gi dakot hakataka jakaying jakasa jangi rinium bad kimpat don bam kimpat don kimpat don bad kadda ula duwai ula yusngo ya ka jingtid ya ka jingkang badula leite badula yoi kala don mano bawanbu ya ka bam kadi nagabinda jonki tik kumba don ki dakot hakataka monastery jonki but nadu kataka port barro ki bruyu kilastang ban sautu kamta me kiniki mang kiniki rinium ba lemba ka Shaniah bad ka jingdu wai ya ka Maria Teisuti kilaban yopidiang ya ka jingkurku na ubale na ujisu bad kilastang ban sautu ka Maria Teisuti kala longro ka bayang rengkat bad kitaki jingkawai poika poimen habakim don wine ka Maria Teisuti ka yaside nagabinda jangi kamju sange ban yaside kamju sange ban Shaniah ya ka bor penyal jongo bale but ka hikai yangi kumno ngide ban Shaniah ha ubale ha ujisu ha ka jingim jongi ban du penbiang ya kie ke baro kabangidon kam ha ka jingim jongi bad mindakasngi gospel ro ka hikai yangi kane kumjuru ya ka jimpule na ka kitab Maccabi kumno hinyungut ki samla bad ka kami kilala ban Shaniah ha ubale kila Shaniah ya ka parte henry kila Shaniah ya ubale haba kila Shaniah ha ubale Tylli Tyllan kilala ban aiti ya ka jingim kilala ban aiti ya ka jingim khabangi peis audong jungi bungi bru ki persham ban yada ya ka jingim da ka ba karlut ya ke baro jangane ka parte henry hine ki hinyungut ki samla ke hikai yangi yino ya ka parte nangta sa Shaniah ya ubale badu Shaniah da ka Shaniah ha ubale ngin sayo ya ka baino
But kumjurung yus ngo na ka gospel shapang lai ngut ki shakri bad we kenran ubala aiti shipotili ki Tyllan pisa tengga ha ka ti jongi bakindu peniait. Bad kumjur ye ki shakri ki bam shimla pediang ia u kenran haba ulawan pai kumus hangne ngi yus ngo ayu kim shim don jing Shaniah light no arngut ki shakri kila kamai daki pisa tengga ban pinroy yaka henry uwe shakri wong ngating yepi ngam Shaniah yepi ngatip ka jinglong jompi te ngala buri yaka pisa ka tengka bona pedeng jongi ngiru ngidon hapo jongi yaka ne ko bor ban Shaniah ha uble ngidon go bor ban kot karpad ya uble henry na marba ngidon bun gidaw ka trekam hapo jongi haka jakaban Shaniah haka jakaban pendrekam ya kasap kapom ngi penban ngi buria lade ngi snow jaitu ngi kenran den bad ngim ju pendrekam hadu bandayap ngi imlese haka jinglom ba jaitu kum uni ushakri ubala buri ya ka Tyllan ya ubala buri ya ka shipotenka henry ka boro ble ka penkan mau yangi ladang idon ka jinget ka bayar ka jinget ka bajiliu bak kane ka jinga kan stang ban tre ha ka jingem jonge ban ngin long uwe patu brio ngin long ki brio ki batemai lezi ha ka ne ka jing Shaniah ngide ben do ya ka jingem jonge ngide ben yai lamba ka jing jinjar what happening ka jing jinjar what happening ka jing sausi jonge ne ka perte ngila la ban lap ya uble ngila la ban lap ya ujisu ngila ban kala long ki brio ba seiso hakamat uble ka jingkot jongi ive kalong bangide balong ki ba seiso hakamat uble omde ba seiso hakamat ka parte bad ngide ben pen kala ya ka rukam jongi ngide ben pen bait ya ka jingim jongi ngide ben pen bashu ya ka jingim men siam jongi da ka ba ino ya bar ke jingsno hura hapo jongi ngide ben ino ya ka jing tu jongi ngide ben ino ya ka jing tarais niu jongi ngide ben ino ya ka jimlin basu niu jongi nanta piam ya ujisu namar uble umju ino yangi kadbangi puson yang kaneka sngi burom janga Maria Teisuti Our Lady of Divine Providence tongin duwai daga ba Shaniah how jisu hakanega yukirish bakuin bamangi baro ginyo jinga ka jingarku namar ngilonge jongu Christ bangin pintrai kam ya ka sap kapong ya ka jing tarwa jongu ble yangi bad ka jingkot jongu jisu yangi banlonge shakri ke bajanai jongu jisu bayit karko kardo yangi pensle yangi pengandang yangi pangin dup la ben pendon kam ya ka sap kapong ya ka jingkot jame ka jingai jame kabamela besiap hapo jongi bangin dup kalalang kirstan ki bajanai ki bakuit bangilonge shakri ki bakongu yame man ka kalimat Enyaro ya utrai Jesus Christ.